Shukor nakaslem jong unongsan hima. Ka samla Zarina Jirwa ka badai ganong hikai jong Steve Jirwa ubalapoi mentah ka top 6 jong ka India Best Dancer season 4. Kaya thu bakal sedang ban ai jong hikai yu Steve Jirwa na duk ba udang don hanyus nam karta. Kaya thu bayaladi ka ladap wan pentebit ban shot bat mentah ka don haka jaka hikai shot hanong mensong ka ba ai kerteng Eastern Dance Icon. Haka bayade bat Steve kaya thu ban aduk dangrit ka kemi jong Steve ka shanya bha ba ulet ban shahikai ha nga samla bat ha ka jing ai jing hikai ka jongka Steve ulalet keleng ban shimenta ha ki babun ki jing yakop shat shabat ka jela kle thuru ban ru dang khna Steve utbet bha ban shat bat kamlong ka basyam jing e ha ba hikai bat menshwa ha ka podang rit podang sha hikai ka dangla maka ban shat hendai menta ula trim shat ma u wat yaka kani ka samla kala kerpat na ki pat ba bakin kershan lem yu Steve ban vote Kenang ba unyo ya ka jingjob ban wan ra anam ya ka jalahi baro ka way. Mga Zarina Jirwa nga di noong hikay jong Steve as a teacher. Sa siya eh. Masa siya nung unsong hi. Alas lem na do dang red na do pa udang red pa udan na do 2000 ima 2012 ye ula don rengkat ban na. Tatagpor ka na snam dang dan. Steve. Nyo snam? Nyo pra? Kendai po. Lalu kena Bau red bariyo te hadian pa dia ba daladep nang hi am na dance class jongi na EDI nang niya ni sa pha sha bariyo u kumban training e professional training te hang ta king ni sa usa jrong kan san ru I he bariyo e kum to na te u bariyo pa Steve par ba udang red kung ete nga ai play e may jong Steve ba ila support ba ya nga ba I trust ba ya nga Nadudang red Steve udan hakti jong ahi te long as a crew member jongi te ngilaya perform kum ki Northeast Got Talent kum ki local competition shabar rungi shailai te hadian ang tungi sa ba Steve nadudang red yu ubatrim shot ba lalong kum ba ay sa ublay kanya uban shot te ubatrim shot ba te hangta daladep training nang ni na jongi am so kum ba uhap nang shushu uhap late shushu te ngi sa pha shabari ban training kum cha Guwahati dalong kum ki professional kum ki dawan artist international artist ne national artist ru nga shay alam yu ban le yaki workshop shanish tay tibun bangiya sa e shabari Sanjing na me pi ban hikai Steven chat. Shifting ele yu to le ban trem ha ban chat Terima na pina pihak hikai malan. Mentali liu latrim man yang ah mencoba to dang rit trim mga mentatu latrim mau ban yang Pila Badu de. dang rit hi sai chat mo tang ba de ba na yang pa de jinjar em ti nga dala he nga sa lake training siya ba ngali sa Mumbai nga sim ka zumba license e ru na Mumbai nga kai chat e ru kum tu hindiat kan soi workshop e nang ni nang kai chate ti dalawan siya ni Shillong ngamod ba ngan practice artan ngan yo pocket money sebentar ke mapli ka class hadin nang tu ka class jo ka aslang yad ba labun ba ki khna itu te obviously jinge lili every dancers ni don ki jinge bangishap na lili ki ba kayam tang ba kisap ba don pa dia ki duna ba kung Steve uladan sap ni na dudang te kum tu pa dia Kasuk. Bon ki khna ki medan kum tu ki hap minat ki hap practice bha ki hap shina ka tu ka body jong ki banlong as a dancer ti ka tu pade ka dagya ka training menta ru jong ki khna don ki khna ki balatri menta don ki khna ki ba dang sedang menta ban chwa ban mi na Shillong dei na academy jong ni dei anda jong ahi hadin nang tu saya lam yu shabar bon bayang ni sa e shabar ki don armut last year ba le hip hop India ki dei Steve Ashmit ki le duo ki poi sa ka top 6 semi final ki la poi sa tam this year pada ba dei solo te alam tag yu Steve in Norway Kemudian mentap him lang res Mumbai. nga don sa tehi hadin pada ba nga don program sa ni sa Shillong kakadaw nga sa one sa niya sa le idu sa Mumbai sa poi idu siya Mumbai ra hikai ma pi. Mem Mumbai la don Him lang isu ram tas Mumbai. Lanop pinai. Separate next month.
la di bayi ngi ke ningkong ngi mete preba porbawan admission em ngimte preba usti fu de jajarwa ke hadir pada so bala di jajarwa te